khubor laong bakawe ka doktor ka balatip kum ka doktor tilat Jihan Khan san po asnem kerta kala sya penyap habar ka yingsa jongka hakonro hapo ka nongba teks jong ka United States kate ka doktor kala sya penyap ha uwe ubriu ubom da ithu ubaladon hakarta ar pusausnem bat ubalalek poi syakate ka jakasa hakapor bompoi perkat penban ka ba penlingo ha kani ka jingja kalong bakate ka doktor kalasya penyap ha kapor mensi mensyai ha kapor kumbakat ar siteng mensi kat bakate ka breu kadang syong ha kamit bam kabadon habar jong ka ying harengkat bat ukseu jongka hakate ka por ba utei ubreu ulet poi kensan bat penyap ya ka hakmat jong gikun bat ki para marjan jongka klem jing salia nejing shepting yano ro. Uwe naki para marjan jong kate gabriu umathiu amedor ulayat ho ba mare yo sngaw ya ka jing lenyar ki khun jong kate ka doktor ulalet ban mare harengkat ka white bat ka phone hakakti jong u ha ka ba ulayo i ya utei ubriu ubatuat ya kitet snam pols jongka bat hadin kata uladung yaka da katari haduk lai sindung. Laong ba hamar kata kapor u amedor ula hela ya utei ubriu. Bat utei ubriu ula pai syadin bat ula pet krat no na kate kajaka. Kipulit kilajer kerteng ya Miles Fredericks kum usuba don kti ha kate kajingja. Bat kila yok kem no ru ya utang hadin katu katne kenta jong kate ka jingja bat ka jing tokit kadang yat syakmat.